Iro itrai, sesin pat ngai keble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong Jisu. Tidon bala keli nga hatu dade bayak brio kum tu. Kalong ke badai mo pan peli haduk lai sngi ke jingkang klem da kang. Te ha Bible namar kata kam dan temo te ngate nga kang ben dala dehi ke portia nga kang ben ngam ayure ngam apre kumba ki babon te ki ong bai umlong re ban kang jing kang kat bam padap re kat bam padap re kat no kat bam padap re lai sngi te hen re ngah te ngam ngai re kata la de ke portia thia la thia nya ap le ayu kata te bon bha ki ong ba o ba itu I ba yap in sawan bam jash with the meat in sale kumta te hen re nga hi te ngam ngai re na mar ke ba tho ha ka tin ke jong ble ke ta ngan ngai hen re ke ba khlem tho ha ka tin jong ble te ba le ngan ngai te chai don ne kum to bon ba ki ong ba ani man met em I pa I la wan chi sha wan ban klit khiu ja bat ka no ko ka kam ka ba I jule I wan I le te ka ta ka kam te ki ong ba I wan chi sha I pa han re ngani tho ye phi ka tu ka dei ki tu ki brio ki ba ngai te te om dei re I pa jong phi ba wan la ni I mei jong phi ba wan la ni ki ba yeng ki ba sem han re dei u men sim jing yap u ba na mar phi ngai u wan bat ha ba ki brio ki ngai ki tu ki suot ki asnga ki plung ki yo re tengen ha yeng jong phi han re ki brio ha ba ki la let nang ni na per thei kim juan phai shu ka jaka jong ki kala don be chaka wai pat ka jaka ka ba ublei ula bo bet bo renti te han re ki de ki suot ki krai ki ba shu shim ya ka jinglong jong ki na mar ba ki brio ki ngai ki snga ki plung ki re tengen ha yeng jong phi te wat nom ngai ken la da phi ngai kin wan chi sha tang ba om dei rapat I mei jong phi om dei rapat I pa jong phi om dei rapat ki ba yeng jong phi han re dei ki men sim jing yap ki wan ban le ak ha ka tu ka ru kom ken le be thek na mar bok su tu la yu em u te be ka jing long kum no I long I le be thek kum to le be thek ba da ka ba ki ngai ka pen kemen ken ye ki su te han re kam dei re kum ta te ngim dei re ba ngin ya ngai bi ye ki te ki e ba ro khot te ngahi te ya ka bala tho ha ka tin ka jong play ya ka tangan le han re ka ba klem tho nganam le te han re ka ba ka tin jong play pat ko ong kum no ko ren ning kong ka le nong ka ba shi pho ka du khat ka ba lai pho wei ko ong to le ki e ba ro ban panan bor mi ublay te la da ka tin jong ublay pat ka klem ma ham re tambang ile pat na ka ban pen ngop hai ublay te ka ta te ka long na mar baleng ni thui phi om la re ban tho lut ka Bible ke thu ba om dan kot sada la da tho lut te la tho tang ki ba don kam han re la shu pen kut da ka tu ka de khat ka bo ong to le e ban pen bor mi ublay te ka mut la da kam dan hukum ren em ka klem khang te ban le ya ka nu ka ba ha ba ngi le ka pen bor mi ublay em te ka mut ka ta ngi la ban le han re ya ka bala hukum ka bala maham wat le te kam de ken yang ngi bangin le te ya kong kita pat ki bom pendan burom yo play te balai te ngin le namar da ka bangi play kita ka yeng ngin la ka boro shmet ngin me thia kata te kam de ba pendan burom yo play han rai pihak ban tunjuk kan ke ke pendan burom yo play ke pat ka bom pendan burom yo play te ngin me le kan ngin le ke ba pendan burom yo play namar la da tho lut te la ya tho bom dan ko sada te han ha per the te ngi ha ban don yo men sim yo jing start ban jing start now play ke bangi de ban le bat ke ba ngim de ban le te kamot da ya brio kum to kam dai ri ngi bangin ya le bo pisa ha gitu ki senduk ya brio la ne ngi bo ki jan ki nep la ne ngi bo ki na mangai I don ki brio ki ba da de ba di kiat bam khini ki bo kiat te ki toru ki long ki bom dai re ba ngin le ke ni kata te ban le chi ki nong ki nyaru kam dai re ngi bangin le ban le chi ki nong pe ki ru kam dai ngi bangin le na mar uble us ngau si bhala da ngi le kum ta te uble ni ban kor khoi phi yo ro tu rai